Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Senghnyo Trip National Youth Front ha ka santari gubernai no pra arhajar arpuai kala dawai ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bakadai ban pendam no ya ka contract balaya soi bat ka GVK nagabenta ban penya ya ka jingai jing syakri sykipat ba nong song snong hapo ka jela Meghalaya baro ka wei kani ka jing dawa kalong hadin bagi nong ilam jong ka seng hapo ka jing ilam jong presiden uba sadon bela kila her jurip ya ka Jakarta rekam jong ka GVK EMRI 108 kebadan halamali ban yakendu ru yaki nong elam jong ke Meghalaya EMRI Workers Union kibala penlong da ka jing sange traikam kum ka jing persya ya ka jing le menti jong ka sarkar jilla bat ki bor penya halor ki mat jing dawa ki baka seng kala de penpau nakapor syakapor uba sadon bala habai keren bat kilat pathai khubor ula ong bala da ka sarkar jilla kam sngap ya ka jing dawa ban penkut no ya ka kontrak balia soi bat ka GVK EMRI ha unai leber mentau senam arhajar arpuar kaseng kam banse ban penlong de kijing yaki kalau kami meneng dalam syong meeting kum tu tidak ada decision ki bang yashim namal ba menen men janmet kum tu ngiladon ka jinga keren bat di high official jong ka government through Zoom meeting nang ba ka Zoom meeting lai keren de kat kum ka jingkren jong MP principal secretary jong ketika DHS ma abatay ngi ba assure ya kata ba ngin kila ya ka ka demand jingi ka bangipan tingila adap yu kila consider ya katu ka demand jingi de kin khat jingi bangin ya kran lawan health minister nama mentai health minister Idan Syafikim de kata ro yang ba after he comes kin test ya EA la dayo negative ya A dan ngin sala ban ya kendo de ma iya la dir imdan shani yang ba Idan Sabar ni isim syuti ni kumtahi Idan Sabar kum imla ban yu tila assure me iba kata ka yu ila ai kata ka assurance iba as an MD kum MD kata ka authority as authority badan ma ima yang ba kata ka authority ai mga banadu long kata ka jing demand jati ka PI yang ila president adu benai December tingi dang work out dia kata ngidang upstang ka software jungi biki dang yu nama kidang don por himenta namal kanika kontrak jong kanika GVK kan kut hakalai kuai terik ma di kataru ni tigi ni hau benai benai match di kidang don hisa kumbalai benai katua nanta jongki di kata ngi ai kata kapot tang bai iong ngi bangin call off na ka strike jongi di nakalyang jongi hing andang lai syong meeting para mangikum ka union nilarai ba klem ka jing tho nyin num call off ya ka strike ngipan beda kajing tho namar bunsen verbally ka klempoi shino ru de kajing tho kadi ka bekong santam namang la sha thok sha syukur la kat no sen syu de kani ka por ngipan bena sya ke sarkar ne solution beriban pej halor kani ka problems ka jongi de ngipan tip chak syaki ba klem kajing tho ngin num syem kata karai ngin num call off ikene strike kan ya bet ka kadang iya pe yang kali kani kijing ai kontrak ke sarkar iya kani ka essential service limbaga 108 hakani ka GBK kalong baik kamdon kanuno kontrak namar ba kani company lasu pencet haka tang bakan pe ya ke bode kijong sarkar ngisngo ba ka sarkar hi kati ben safety ya kani ka sarkar hi kati ban wa digilat kilinti kumno ba kan penya hidak sarkar hi kani namar ba kumalakaran ginongkaran panakmat ka bisa kabat sendai kurun kani company kamship na penang kamhok haga baide ya tak service bari benai supaya ba kapisa jong sarkar Meghalaya kalapoy siya Rajasthan kalapoy siya Maharashtra kata ni gitu Hyderabad ki parado prasnam jong ipat ki betre yang ni kam hangni ki safar ya kendu jinge nakapor sikapor tang kata ka jingsingan ka kam no kamdon kata ka security service no kamdon kamu ke sarkar kadi khatmai no yakani bat kadi penkut no kontrak jogni company ya bakan kut unta bunai match bat nakaliang jong kaseng lu nginu maila ke sarkar bakan nang renew lan ni bakan ai yang yakani kam yakani sarkar bat lada mentak kata yo kan numdan kanu ka development ka balong favorable ni ka balong pencingan gini ni kaseng sistem dak lenti bakam tenge bat minwa dikilat kelenti bat latkina ba lada ka company ka la fir bat pinpura ya gijing don kam ya kajing kuat ki babun balang
kamut kum gani ka company di ben khang tala no di ben khang khadap no ba ka di ben nek no shala ka jong jala na ba kawat nang ba ye boro khoi ya ka ba ka kam ka ba ki parado personal ni la la bantrei kamut ka sarkar kam di ben chim ka di company ba nambar jala kim di ben chim kabu ya kata ban penja kum ba san phau kro hak phau snam ka di bisa ka bala suja ka ja sanu ngim san phau kro hak snam ka bala suja ja sanu ngim te Henry itai budget ke bakhandai kuro sistem ke baik sarkar ngangas ngol la sim hi sarkar hiru hapo itai budget lagi kham tunai itai budget tu kalala hiban manage ya kam dah ka bayo hunlang dalo tre ni kam te jing tawa jing kalong kon weng ni company bat sarkar ka dei ban sim ti no ban penya ya ni ka essential service ka bari jong ka health ka dei ban ya bi na ka po ka health department jong sarkar khanang ba ka jing sekri ka mong ka janai bat ka numdan ka no jing baktu ban klop dang manu nang ta ka jing ile sop na nang ni nakapor sa kapor ang biang piso isin ba kajing siya de ben kajing siya nyon ben yung ginong tray hang ni ndai shoot ang kasin ka banengkong ba kasin bala bunsin bat mantangi yung kasang imla shu ban chupet tang nakikmat man shu sngap tang laki skor ringi don hang ni away ka bangin isno okti lang bat ki bat ban penurlong ya kajing dawa jungki Taga di kapan nikong nada kiki pat yo ya ka ka bagi dawa kampat urlong ngirum kaseng nginum kan rantin nada ki an ki kanun baka sarkar ka penmi ka pensmit kita kinum la ban pensakti ngingi bat kinum la ru ban pensenge ya ka ka jing dawa chu bat ka ka bangakwa ban kan sayang ni bahadu ausnam arajar pra kadon ke jing te ekene ka MOU bat kani ka GVK bat ka sarkar khandai lak ka ai ki sistem khandai kelur sorry khandai kelur bat ngilayo jing tip mata khandai kelur ka sistem bat ka jing pelut ha ka bedai bat ka basil ki tulap bat ka penya gini ki kali ha banadong sedong kalong tang sau kelur hak sistem tinggi kuat kan bu jikli kan ka company mo seipat kan ka pisa ka baja nak kan khandai kelur seipat ka pisa ka baja nak kan khandai kelur baka sarkar ka ai sistem ka jing pulut kalong tang sau kelur tumut san kelur sei gaja mundai tang kataru kat mo jing tip bagi ambulans ki di banyak nadu snem arajar pra bala penon kam ki ambulans senru phau teli Given ag service sikpat ba henry mata ka sulungo udang tang sau fulai teli ti sano bat kini kin rufu teli hija oh khanru teli gija bat gini khanru teli khanyau teli man ka wei ka ambulans ibu idi bendon rumut ha ka wei ka ambulans bat service henry ka sulungo ka lang bagani ka company menta ka bu tang sangut seipat hija wei ha ka sau fulai pindak kencing kenyang ne ha wei kami safulangan tega mo hakshi panai ka tulap jung kini namar ngatip ba kan ka company ka penibi sa sarkar ba nrungot ka pentrekam iki staff ki bandan hapo wei ka ambulans wei laja tika wei la corruption to khenpin rew photli nakshi ni sibu antat nang ni si phau hajar wei katar ung sukan biet mansiu san ngot hapo kan ka ambulans ki hapan rei kum ikso Giban ai ka service sing padba. Ihap ai ka service. Umdai syaka jela bro ka wei ka kwa panang fi. Syaki constituency badon ki MLA ki minister kini ki hapan nang. Sitang muat ka phone ki hapan receive. Ban thia ro kambiang suyaki. Ban lek ban pulut por ka yang kasem jong kiru kim dan por su namar ki hap ai ka service. Syaki padba nong song. Henry mentangi kwa pan bu jing keli te ka ni company. Sino ka ja kan ka pisa san kelur. Sino kan ka ja kan ka pisa ha ka sifo hajar wei staff nreu phongot. Henreu lak. Sibana sino ka ja. To people sa emergency phone call ke bawan. Kat kung kajing sisya hang ni arjar fra bodi ben bu. Arfo sangot. Henreu menta phongot bi bu. Sei ki ja khat sao. To khan sifo hajar sibana Aspo jar wei si brai long ano, hak si snem long ano, henjing kenyang ta sano ka ja ne pisa. Nakwa man bu jing keli ni company.
Sino ka jangan ni kapisa. Piwan rai gini company na bar ngakwa manong fi kadai ka ba filaya don benta sop. Ngan keren syai be sop. Pi gam da ka share. Henry pi pentrai kini kum kikso. Pinyan banyi kini yang ne ngi kum kasang ngim la sha bangin pek hamtam bagi dai gidok snam jongi. Lada ka jing dawa jo kini kampat urlong ngiru nginang syempat iki step ki issue ban wat bandai ban khang talar in khang kini company. Wat ada ka dai ngi bangin dalam kini po sekretariat ngintur sekemat. Balai kini kim dai issue ki breu. Ka service jongki ka ba umdan cuti singi sonde ro hap tray dayap bahyeng ro hap tray hap service baik sitang mir ro hap khe hap tam ya kamet jiki breu na po surak hap khat ya ka snam shay ke sarkar shay ki skor jangka shay ki khmat jangka ka bo mano ba thau sarkar ko man bo ngne phiong kom nom sha ini bana ki yang tai ban siang tai mano ba thal ko man mano ba pensiong ki po suki ka service ka makini ki ai ki constituency jong free ki ba fila job no emergency the government kam dai ka dai ban ship jingit kli dai manong mana jingit kli gini namar bi kalam siu ko tulap jigini ba biang ka jing dong ju ki kam biang kam no gina service ka biang free lada ka jing dong ka jing yo ki ka biang kini ru ki tular ban ai ka service ka biang ni ching pai ba ka sarkar MDA ka di ban git himakai ginong pang po surok umday syu gini mentala da kampat urlong ka jing dawa gini Wai buai amaliu di ban git kli konstituensi la dadan bapang la dadan be accident la dadan kano namar ba ini gimyo ay ka jing dawa ba shisha ya ka hok ka jongki bagi di ban yo Yes. ong ikila da ki kwa service wan nang ni stang met kinsong night duty evening duty morning hang ni umdan cuti ikila ban tray kata ha? Umdan Sunday, umdan pang, umdan yang hap one by jing service begitu rai. Nata kadami kasang kadi sin ka step ka benengkong nginum island. Ban bakli ya wei puwi nong snong badan po ka jala jungi lada uyap pasurak lada don kano ka jingja accident kani ka company umdai bagin bakli. Ngi kum kasang ngi maham teng balada fimla man weng ngi nya chmat krang mani simpat na kiwegi issue. Habi dai bakane bless you.